Itrai sesimpat ngakli pi baro hakerten ke pademportam ke jong jisu te hagani ke video nganwan ra biang shapi kini gijing tho ki bai pastor ila tho shapang ke jing yai lanti ke jong Moses ba kumno Moses khot kerpat U Blei ba U Blei undon rengkat bat ba lada ma umdon unam la re ba un yai te nga bat phiru ngidon kami kata ba ban yai hani ke perthai ke de ke ba palat kam te ke kam ke basuk bangin yai hani ke perthai handai ke de kam ke ba ba handai la dangi le ke pon ke jong la dangi khot u bala da yai kat no kan long ke jing suk ke jing keman ye kumba ulaya lam leng ba Moses ye ki khon Israel te kalong shisha ke ke ba mla te ban batai kita ke jing bha ke jong U Blei te la da U Blei yai ringkat bat ngi ni kan nam dan ken ke ban penjinjari ngi ke ban pen babe ngi nama la da ki jing tunjuk ki wan maknaru ki de ban kintiu henry ban penja burom te kanam dan ke jing penja burom ka ba khlem nia te ka don ken ta ba ka tu pa ka dei shushu ka jing pendan burom kumbala penja burom yo U Blei jongi yo jisu ba kio hapo de phna henry ka tu kam te ka jing penja burom ka ba U Blei jongi u jisu jongi ulale ke bom dei henry ke jing penja burom ya ka ba khlem le kawan ra pen ban ye ke burom ti kata kan don ha ka jing im jong kita ki ba U Blei u ya rengkat bat gi ti ka long sha ka jing kaban ka ba kraul da U Blei u ya rengkat bat gi ti khomno ngin le ba U Blei u ya rengkat bat gi ke dei ba ngin puli bible shibun ngin ruai shibun ngin ruai shibun ngin kut jingot pen singau hai U Blei te la da U Blei udon man ya rengkat bat ni te ngin den kaman khuslai namar don iba ong ngamen pi le jing le bit kumne maroi te kam bahare te henry ngam le te men miet ngai men sngi men shai te le men miet te long ko bangi tunjuk kan U Blei ba ong ba shakri U Blei tang ni le chiteng sniar u biang bai te kata te long ko bangariam dala de te henry men sngi te ngahap hi en ban le men sudan be kita ki ban senran ye nga te kumno ken ka kam ka jam hayeng chu e te dangalet makana marwai ru men sngi men bar te U Blei ru uda u ker hi ken nga mdei bangalet ha ka por men miet mdei bangalet chaka jaka ka bangam itho ngalet tang hi jaka I banga itho te dangalet marwai ru mlele re nama U Blei udon rengkat ban nga te namar kata kalong ka badan kami ngi bangin syakri bahaya U Blei bangin ya rengkat U Blei te pelaban puli kini ki jing tho kilong ki bakordor ki bala tho da I pastor te U Blei ke jing suk ni ban kerkhoi pi baro itrai